Nagabenta ki khubor baman kasni page but subscribe ya u Antor News. Federation of Khasi Jaintia Angaro People ने का FKJGP Upper Shillong Circle lambat ka Khasi Students Union Upper Shillong Circle rengkat ka senjuk ki nong sanchar shnong ka Upper Shillong kilapan long ya ka jingalang ka balong mata ka khandai tari ujamang arajar opsau kani ka jing kenduk lang jong kini kiseng kadai ban Chiamrai halor ka jing a jaka ka sarkar ka badai ka jaka jong ka trat veterinary but animal husbandry jong ka sarkar jela hadu khalai 1,000 square feet machna thma ya ka petrol pump ka badan ha Anjali ka lapan kenria sha Upper Shillong habakran sekilat pathai khubor u samlakit bok nong plang u presiden ka FKJGP ulapan pau ba nadu basdang ka seng kamdan kanu ga jing persya balwanra ya ka roy ka par hakatei ka than Henry ka sarkar kan hab ban pensai hakanu kanong rem ka aja ka yu bar jala bantei ya ka petrol pump ki SU Parslong Circle bat ki nongelam joka senjok ki nong senjar senong jong ka thani Parslong kolong da koi ki jingmut kolong ba hadian ka ba jing persya ka jongi hari senam ka beladap ka ba ngi kwa ban kan ka basai banda do basdang ngir ngi sutu ya ka jingdon kam jong ka linti ki singkien ka roy ka par ka dong thain khamtam ka jing penstat ya ka ni ka jing tre ya ka ni ka surok forlian mo dado no pum serpi sidu spot dauki tina do ka baslang hingi lakar sai ka ba yo kidon ki sutu bakala esia da ka burong buat kilat sai kubor mo ka heading ka di banlong baik thik abai dai ba ka ni ka bentar namar bunsien kimi ki jing tho kimi kidon ka jing bom sutu bakala jong ki pai ba jong bangi persya ya kata ka roy ka par ya kata ka forlian la ni ka jing sina ta flyover tina do ka baslang ni ya ka nongrem kolong bangi persya ya kata ka jing sina flyover ndai ka jing persya ka jongi kolong ba halor kano ko nongrem ba ka sarkar ka ai jaka ya ubam dai utrai muluk hapo ki jaka sarkar belingi keren saya kata kolong ba hadian bengi i ya ki jingja ki ba fer ba ngi sumutuk sai ba kadega no siliang palat kanega jinglong jingman jong ni ka sarkar ba mentah namal lada dai khlajat ki bom dai utrai muluk ka sarkar ka ai ki jaka walar kisa apo jaka sarkar ru kisa ba andu undan munut berkendang iki ka sarkar kam sim kia pet nadu them motor pet nadu antai pok maxwell spok laban bat kiwi jingja ko pi hakini ki khniat sngi baldem nrei balai kalong khala tang ni pok terpam bahapan ai jaka pok jaka sarkar kuma kaja kini ki snam ki balalit no ni suthu ka jing snai kani forlian kam disu sin bon kong pok jala ka jungi ki bun ki surok ki bypass balami kidan ki trai jaka ki ba ki hapan pengkeriak nang tu ka sarkar kasih ka compensation ka bagi sna sanu sunuru ko song ko mon ko joki uni ubala bar jala bagi hapan ai jaka kerpang ke jaka sarkar kataru larang ipet ya ka jinglong jingman ang tege jaka tara supet ka khmat brio mo ngin nomi i bakan man palat ka arajar sanspa square feet tege jaka nrei balai bat kalong khala hang ni ban ai yu ti putur pa mang tai ban ai sen ni po jaka sarkar sen spot hany Parslong ka bolong hado khatlai ajar sanspa square feet kat kum kijing tho bengi pa hoi ngi i ba ka jingkran joki bor sarkar kaya laj pak lebak bat kani kijing tho ka bangi yo lembai kot isla ti kata kadika daw ko bakong san ka bangi ngem kwa bakum kini ki jingja kenang ja nang ni skmat nomor balai mentala ra aila di bar jela ni puter pamban ai jaka sarkar lasai ngi ting singi pakan set ya ke presiden pat ka pakan apply langkum ju iki wei pat kinu ki basak kanang jaka ki hapan ai jaka nang sarkar kemur ki jaka sarkar kanang ret kan nang mi isngi nadu ko baslang ya jeng ai jaka tai po farm jaka veterinary por ba kisnam ki beladap kimur pan ai jaka sipai ni persajur siapan pensange itu ndrei metar ngin ya budien ba halor kanu nong rem begin ai jaka hadu kat ni ke jing hia jong jaka bat ngilak keren sai ru ba mene bat ki dorbar snong ki bo fer ki ba ai ke no si ban snai ban shift ki ke petrol pump bangi kersa menakal yang ngin mai lat pat bakan long ke jing sa jong ki nong we nong ar ka ke jaka bakiyo na ke sarkar ti di belai ngi ma kata ka jing kili kan sawan ba ka sarkar ka di pentikana bakum kini jingja ke disu banjah dia nabut bat ka sarkar ka di ban bisar pnia bin ya kani senjam ka sim ba ka di ban long thik kat kum ke jing don kam om dei ban ai palat kat kum ke jing kwa jok kita ki mender ki bakwa ban sedok ki business ko fer po kini jaka ke jungi jing sna puter pom mata nomor ba ka sarkar kalau ong ba kan hapan sna ka puter pom mate tingi matangin budien ba balai hapan ai jaka kerpang yune ka sarkar hapan pensai kata
larai kiwi susi atau compensation kisna him ki kat bagaimana tibat balik ki ai ke jaka ka bahe ado khat ai jar sanspa square feet mun ngi hapan yo jing sa nata nakaliang ke jongi nakaliang ki senjok ki nong singsar snong jok than porslo nakaliang ki seng balang ki SU bidan lang ngin budien ne kan ke benta khang bangin yo soai ke jing sa lor kanu penong rem bat balik pi ai ke jaka ka bahe ado kan ni kanu badak asin ado mata hawat ngi ba kadong jing ti yang dengan nempelak ban kana mo kim padan hiru ki sain buat lani ban ong bagian snai terpom kata ke jaka ndai ngi ba kadong jing ti kini kini panai wala dap ndai mata kat no ngi susah bekuntu sa khamreng syudin ki jingkier markat ba ka surok kadang ya markat surok mata bi snai kini forlien kidon ki benta bi ot nakaliang kamon kidon ki benta ki ot nakaliang kadiang ngi pat kena ado mo ngi pat yo jing sa halor ha nu i benta jong ka jaka ba sarkar tu ban ai kan terpom rajar apulai ti nakaliang ka senjuk kinong sensar snong jong ka thanya perslong ru hakini kindiat sngi hau ti snam baladap kilapan pau jing persya ndagi bor sarkar kim ken snap kata ken deu thala ya kan ka jaka puta ka jungi sini ya jing don kam ya jaka kari don kam sisa ya kata nginom la banlan nomor la hadiah meladap ya kan ka forlien lara umdan ka flyover mereka long metik kum por musra mot kari botol nek entai bah ka bangin sakut ya jing deng kali kum jujana ka por sapor ndrei pat kolong ke ke bengi skolingo kolong ba balai hapan ai ka jaka ka kerpang barke ya undi kum kalong bro cakap talar ki chef ya kanu ka jaka ka sarkar ka don kam ya kanu jaka kasih beda compensation kasong ka jing start jong kitu ki bayo compensation sino begin wat ka jaka te balai pat diuni pro ajat hapan ai ka jaka sarkar kata ro ka jaka ka bahe tiga tiga apa pensayong bat ngisa ko umdom gai hatu ko don ki mo salendat ka batang ki bar jela bacu ai le kun khaddo gai kat bakimon maki bagian pediang baik kita kasih kuat joki kat baik kita try muluk pat kamjudan kum kata ka ofar lane bok sarkar kan cimkia adu pan ai ka jaka nang tara joki kat kum ka jinggalang ka bangilarai mata sngi kalong ba ngin budian ni ka kam ka ba ngin haban pentikana ba lada kata ka peterpom gaya chakmat ru kanam dei berlong palat ya ka jingdon kam ka joki khanam kata ya kali gawan jumpa ba bat ka bakong san ne kalong ba ngimde ban ailat ken long jika sabrio mangi suthu ka jaka ka bahe ka jaka ka bitana yo le siu snas kiwe bat ki jingdon kam ban ai dau kat kum kata standar size jengki peterpom ki pada po ki highway lan ki four lane ino mailat kita kinja bat nang nis khamat bangi maham jor giru ka sarkar ba swa ban le kinu ki benta kiriban perkhat nang ta longron nang ta kalawe mar ko mengi ong meneng siap tiang bayo kani kan create president ba sisin bakla jaman ta isi unong we nong ara ki snam ki ban sawan usanut ban kliam mo kliam ni